nang tak ba kapan sosi kham boncha yang au kpa uba long kpa jam kikon haden bangalai phai nang ne na office embus kikon jonga haying arngut kikon ki barang ba la sai kinwan sene kiong ya kani keketin pa na du manta ngem tre chu ban school ngin lait na kam ne no kata ka ba kta yang ajing sisa nga pan he pan san ya ki bakin he pen kin yo jing nang jing start ten na mar ke jing le jo ka sarkar ka phalang chakiru Kublai pi ki anong sosnong jong ka jela ki padba anong sosnong jong ka priu nyau trap ki paradok ki prasnam da ka mensim ka bas nyau khia bat ka mensim ka bas nyau si ka pensiau diau hadu kata-kata ka bang ayu i bat bang alap ya ki no hikai ki bai je ki jongi ha ka ba ki hapan mi sasurok na ka wei ka por sa ka wei pat bat menta ka ma piu i menta hang ne ngidon ya i wei na ki nong elam jong ki no hikai kontrak hang ne pok gajela abu birbor hakaba nakaliang jong i ko bi nong yalam ilami sakmat menta ban syong ban thia hang ne pok khmat sekretariat ban syong sa tangan mo ban syong sa tangan kom kata-kata kajing sau persa jong ki ya kajing sa weng jubor ya ka kam ka bakidang trei hapok ka sarkar MDA bat kani kajing weng jubor ya ka kam kensan ha ka sarkar MDA kalau long no komisi benta kejing keni kensan ya ka pliang ja ka bakidang bam bat kidang bat hakti ka e ka bang kwa ban ya kenduk ya ki ka long ba ngakwa bagi pat ba nong sosnong ki kun ki hajar jong ka bri nyau trap ki pat ba nong sosnong jong ka jela kin tip ya ka jing sisa ka e ka nong rim ka jong kini ki no hikai kontrak ki bala saweng bat ka e kata ka jing angnut pat ka jing kwa ka jong ki ban pensngau sa ka sarkar ban pensngau ru sangi ki pajba nong sosnong jong ka jela bat jong ka rikisi nakaliang jong aku menongelam jong ka Megala Government LP School Contractual Teacher Association niladon hang ne nadu nyau trik por khat bai beji mentang niladon limit lajan limit laisngi menta te kat bat kadai ka jing yakhi ka ba san ka jongi ka bangi la penlong naga por chakapor ban pensngau ya ki jing khamtam ya ka jing dekhat jubor jongka sarkar ya ka kam ka bangila tre manta la daki paus nem ngi don hangne naga banta ban pensngau sa ka sarkar ban le ai naga banta ka jongi aj ngi snotho ba ya ka karteng kontrak yangi la ai appoint tang san kandai sngi bat lada weng no yangi tang san poknai sngi kanam kta ya ka yeng ka sam jonga ya ka jing em ka jonga kanam kta ngadang yo kalat banwat kam chawai ta den bangila trai de ki post nem ni kham pan renew ai dai ka sarkar hi ka bala renew yangi nakapor chakapor hadin manta pade kensan hawa abnai hau bnai January jong osnam arjar puai lapan kut kensan ya ka kam ka jongi habangi lek mi kiong ba ki ai dau ba namar bangim pendap ya ka norms la ka criteria ka ba kilabu nakaliang jongi ni pensngo thu sai kadar ba ka norms ka ba lawan ha ka jela ka jongi kamdei tang hau arja khar khandai kadai nadu ar fly trick na agos arja sipau kalada la pentre kam katkum ka jingwan jong ka norms kanam kta ya ki babun balang kinoi kai kontrak balai pade la pentre kam ya ka norms hadu arja khar khandai te ka khandai stem ka ba ka jingle bakla jong ka sarkar ka kta ya ka jing im ka jongi dai na kada kadau kala penong yangi bangin ya kendo jing bangim ka artar jongi kala laik no ngem long chu ban lay wat kam wat jam chawai te nakalian jong sarkar pada ka kadau ti yangi bang ngilong unqualified namar bangim pendap ya ka norms ka jongki te nakalian jonga nga ong chai ba lada dai officer len dai manu hadin bala no ka bet kamlong chu ka arta ban puli dangle makiru kimla ngala ong saya kata den nagara kadau nakaliang jongi ngiladon nang ne ka basngol si yangi kum kinoi kai kalong ba naduk meno aga jala jongi kikmi kikpa jongi ki ong yangi ki betha yangi ki khon ka kardan no hikai ka de ka kardan ka badon buram tam te hadin bangi ngi mat manta
yeladi habangi syong kumne hasurok ni thia anala pen pleng ka kam no hikai kadai ka kam ka basniu hagajik prakhat jonga hagajik hagaba kikni kikpa jonga ki ong ba kadai ka kam ka badan buram ngas ngohun ya kata but ngi nga ong yelade bangadai unong tei yakim lang kasalang laman nga penhe penstat penang yakikun jong ka sunong ka thau jong ka jela hi pra koi ten re ka jingle jong ka sarkar ka penlong penjaburam penban yangi bakiwai ki bayai lanti nang ne ki insol yangi kumta ter tekani ka jingle jong ka sarkar ka pa pensosi ngathai amdai tang yangi kinoi ka contractual ada ya baru kinoi ka ki badon ha ka jela hadu kinoi ka college ru ngathai nga kilok cerara ki college ru kadan kata kata ge jing sisa ka banga ngakwa ben persno nang ta ka ba khadu ka banga kwa ben penpau ngila thiang ne la laisngi hajing khang jong ka ying ka badon buram jong ka ne ka jala ka jongi ladawan che ying jongi ladangi tit jing khang tang lais tit ladon bapli harai ka ai ka penlong ya ka sarkar MDA menta ka long ba laisngi ngila tit jing khang ndon bapli ka wairu nakaliang jog yo sarkar ndon bawan mi ba ai man sem la ne ban le kren kumno yangi ten nakata ngi smosi dia kan ke jingle kemina ka bas new pelat jong ka sarkar yang ikino hikai kontrak nga ong tang kene ngi kino hikai kontrak kite gibreu king ngi don lagi jong king kisam ngi don hok ban im ki khun jong ki don hok ban yo jing pule ka babit ka babiang kum ke wai bat ka bas smosi lai sai ka sngi kindon ki long ying ki long sam ki jongi kinwan chene habakiwan seni kinang ka expectation ka ba baru sikata kadon galong ba kane ka ying ka badon burom jong ka jala kadai ka ba trekam kum ba ki expect hanrai ngasosi ban ong ya kata galong ba lasai ka sni ki khun ki badang ret ki jongi ki phalang ya kata ka jinglong jong kane ka ying kata ka ba ngasosi ba ngamla ban like care namar ka jing kuman jong ka sarkar ngemban se ki noi kai jongi ki babun ki ong ba lasai ngi hawan ra ba ki khun ki badang ret nang ba ngi kumbangi larai ba manta ngin pen jur ka jing yele ka jongi kamut ba kin sadon kino hikai na kiwei ki sinong ki ban wan la sai ane kin sawan ban yalam lang ban ki kun ki jongki kata ka ka rai ka jongpi kum kino hikai kap te ka ai thrai ka jing ai jing mut na ka liang jongpi ya ka sarkar kai ban wanra ka solution habe dei bet kani komuno hikai le se pidon hi mo ka suggestion na ka liang jongpi le se ba sarkar kan snau kan snap bat kan le se kan thau ka lat le se kan snap kita jing ai jing mut ki jongpi na ka liang jongi hadu manta ban reinstate yangi na ka liang jongi ngi yang ka ta kanong rim na mar kam dei ke jing bakla jongi ba ki ba kumbaki ong bangi long unqualified kata ka jing bam long unqualified ka jongi ru kam dei ke jing bakla jongi kada ke jing bakla jong sarkar hanrai lada ki kimla shu ban penrung biang yang sikam nga terwa ka sarkar namar kat ka sarkar ka don kalat ka kami ka don kalat ban le kumnu ro yelek jong ki khon ban thaulat tang bangin ya imlang kata ka dei ke jing thmu jongi don kinoi kai disable ki bamla ban lek bala ngilai kindu chief minister badon burom jongi ka sau tarik jong na agos yam rangba hami jong uong kumne hagak tin garo ongba asar nagaliang jonga ngam biang ka kijat ngamla benlek bela si kumba isar ti ila benlek bela te habangalek phainang ni dae ngan ai ka khubor ya ki khun ki jonga uong chai kumta ongba sar ngo bahai yarap yanga bangan im jalang ijubak nagaliang jong chief minister uong chai ba nagaliang jonga ngamla ban yarap kata ka khubor ka bas ngosi tam yangi te nagaliang jongi ngi ailar chika sarkar ban prakhat lakanu lat nagaliang jongi tang bungin yam lang ngi hun ya kata ka dei jing thmu jongi kamut itai no hikai belong disable ba kerpat akmat jong konat sangma kamut dei no hikai garu dei na tu na poturahi hai kata ka dei ka jing pensno nagaliang jongi te daga baburom nagaliang jonga hi nga ongsai kumta bat ngangai ki babun ki pranoi hikai jongi ru ho jing sisa ngi i ja ka kam hikai namar ba ngiyo i ba ka kam hikai ka dei ka kam ka budon burom bat kadai ka kam ka bangila longdo long snam hangi baro cikata kumbanga ong hamadam laki kadai ka kam ka bla thung do blai yangi ngisngau kumta hadin ba ka sarkar kale kumne yangi akamot ba la dekhat noi kata ka jing sngo ka jong kumta ngi pen senjor ngi pen ngi nakaliang jongi kinai kai ngim bat chui kata ka bangi dawa baro cikata
handrai ka syong hi ka sarkar tang bangini im lang nilai hun ya kata kadai ka jing mu jongi nang ta ka ba pen sosi kham buncha yang au pa uba long pa jong kun haden mangalai pai nang ne na madan nang ne na mat office embus ki khon jonga haying alngot ki khon ki barang ba la sai kinwan sini kiong ya kani kegetin pa na do manta ngem tre chu ban school ngin lait na kam ne no kata ka ba kta yang ajing sisa nga pan he pensan ya ki bakin he pen kin yo jing nang jing start ten na mar ke jing le jo ka sarkar ka phalang chakiru kapan diao ya ki nang tak bisa ya ka mesim jong ki te kata ka dai kumuk pa kapan sosi yanga haba ngayo ya kendu ikini ki jing haying hasam te halor kini ki ba ngamat karpat ka buburam ya ka sarkar bas ngob ha ya raplam ngidon la kaying kasam ngidon lagi jong ki jing kum kaying kasam lada pile kumne syai kalawai jonga bat khamtam jong ki khon ki jonga bat jongi lang baro kata kadai ki jipan sengau nang leng jonga tulai sibon Pajba no sonong ki henmen ki para ki paradok ki prasnam ko mapilayo sengau ya ka khubor ka jingpen sengau na kaliang ki babu birbor hakaba kom iwei na ki nong yalam jong ki nong hikai kontrak hang ne pok ka jela hang ne pok ka state ka jongi ila pen pau da ka mensim ka pasiau kia hadu kata bat ngi siau tu hawat manu bom tip lani manu bom so tu ya kata ka jingmut kontrak ngi so tu ba kata ka kam kontrak ka di ka pasipor hari ngi so tu bala da ka di kontrak la da di ka projek ka balakut hawat hai kin bu bantre yaki tingi so tu ya kata hari habaka service ka dangdon ka kam yaki kaladu lani ka jaka ka school ka lakhang hawat hari ka school ka dangdon yaki no hikai ki bala ai jing nang jing start percentage of contribution le se la dangi ong ban khang le se kala bun ba ka bakila contribute ke haka society yaki kun ki ti ki jongi ta kin sa be bat kin sa weng no lawan rapat daki wei ki bat thomai la ne labu thali no ya kitu gi jaka ki ba la sa be no yaki te kani kalong ka ka ba pen lingo bat ka ba pen sayong yangi wat gi ki pat ba nong so sinong kat no tam ya kini ki nong hikai ki be kendu ya ki ying ki sem ki jongki le se hakipor ki mensual le se ki dap ka pam ka di haying asam ba ki la yo ya kata ka kam le se nyau snam prasnam ki la trei ka kam menta kensan ensu kini no ya kata ka piang ja ka ba kidang bat ban pam te kalong ka ka ba ngisngau lingo bat ngis dap da kata ka jing ngau diau hadu kata kham tamu ngisngau diau habang yo ngau ya ki kun samla kun jong ki nong hikai hakaba da ka jing du jing kerman haba yu ka jing leng ka jing pisa yala ki jong ki kemi ki kpa haba ki sak keni no yala ka jong ka kam ka jam ka ba ki trei ki ta ki penhe pensan ki penbiang ki ban lit school ban ai jing nang jing start da ka tahi ka kam rei kensan sak keni no bat menta kala penlong ki bat la penrung ki wat ta ka jingmut ba ong ba ken hab ban lit jon no da ka kam le no bat pha song no yu pa hayeng te kata ka long ka ka ba mensau hadu kata hang ne pok ke imlang ka salang ke jongi te ka jing tepat na kaliang jonga kem uwei na ki responsible citizen kem uwei na ki samla badon ke jingken kli nam ta ka ni ka imlang ka salang nam ta ka ribet ke jat beru nam ta ka jela kalong ngak bu ni ka apil sebagai ni jing tepat hakmat jong ka sarkar kalong ba ngidon ya kita ki legislator ki jongi ngidon ni kita ki nong thawan ki jongi to thau se kita ki an kilat kilenti please kalat kilenti nam ta jongki ban wan ra biang iki balai pin sukni no ya ka pliang ja haba kidang bam wan ra se iki thau se iki ba pin penyo biang iki ya kata ka pliang ja bakin dap kin biang lani bakin kedang ka po namar ngisau tu om dai tang manga om dai tang mapi don kame ka bam rei ki nong hikai ki khun ki kri jongki kaying ka sem jongki ru ki don kame ka bam leng ba kani ka video nga apil suang ne haki pat ba nong sonong jong ka jela haki pat ba nong sonong jong ka rikasi jong ka jat benriu ka jongi bangi dai ban ai kata ka jing kersan ka jing support yang ta ki no hikai namar ki dai kita ki resort ki baskam bantai nam ta kalawai jong ka ribet ka jat benriu kalawai nam ta ki kun ki ti ki jongi bat la menta hakani ka generation ka menta dan ni hakani ka pateng ka menta lada ki nong hikai ki kun ki kiti ki jongki kim don hok shu ban yo ai kata ka education ban yo ai ka bam ka di te ka ai pat ka ban jia nam ta kalawai ki kun ki kiti ki jonga ban jong pi ka long ka ai ka ba kom ki khat jong kari ke bat ka jat ben riu kom ki pat ba nong so sinong jong ka jela ngi pen pau ya kata ka jing seo kia bat ngi
penpau yang kata jing siau pemlak pediang ya kom kini ki jatkam lani kom kini ki aktivitas ke baka sorkar kale persai ki no hikai ki be je ki jongi ai ru ke jing kersan nam ta joki bu iki ha ki jing doai khnang ba ublai undon rangkat bat ki bat un ktaru ya kamen sim jong kini ki nong thawan ki nong mikmat ki jongi ban pli kalat ban thau kalat na kalenti nam ta kalawai ki joki